Penyedot! Penyedot! NPP! BJP! Kahinyo Trap Youth Council haka arpo atrik Risau arajar arpoi kelap long ya kajing yaki anang bak shalong bat kiwi de kijaka jong kejela bat persya ahlo kajing kiudor palat ka ompanyang petrol bat ka diesel kinang yalam joka seng kelap long ya kajing hi akan dailan ka balawin simatalang ru negwi de kinang yalam negwi pat ki district ai bahkan kajing yaki ki thot jong ka HYC kilara de ki belun rongyong bat kamjuru ki de kajing tho ban penpau kajing persya ka bajur ya kan kajing kiudor ka ompanyang petrol bat ka diesel kabla kata asibun ya uduk usuk baru pait ba nong lek nongwan kinang ilam jaga seng kila ong baka di kajing kiudor palat jong ka ompanyang petrol baka diesel kadai namar kajing penkiu ke khajana jong ka sarkar ka value added tax bat kui de khajana kibala o ada ka sarkar pedeng nakalang uskat ri jog HYC ubak roy kupar syndrome ulaong baka sarkar kadai menyakran bat ka sarkar pedeng nak kebantaman penduna iki khajana kibedai bakini ki ompanyang ba penyak iki kali pindah Kenya ke dor jak ompanyang diesel berpetrol tang ka tax ka poe dun repusan persen ya ka diesel ka poe sanpo du persen kaumot baka tax ka khamrem ban ya ka dor tra jak ompanyang ya ka bangim so ya ham bat aka city ka bangi ngila pa Ahmad jong chief minister ngila dap ong bada ko basya bu de ban thawi kila kilenti la dalong ban punduna ya ka tax haka jala ka jongi ya ka vat de ban le balada omla ban le kata ka state government ka de ban sim ka kli ban ya kren ya ka sarkar pedeng baka de ban punduna ya ka central excise tax haka juga por la angru pada dagan kajing o khachina ka petrol baka diesel ka dei ka mentama penerkam ya kijan kam jong ka sarkar handai balipat ka sarkar ka thungbun ki chairman ki deputy chairman ki co-chairman jong ki corporation bagi board ki balong tang ki jong pulut kai dan ki jong pesarkar ja ka pisa jong upat ba yang jong sarkar ki penpau na kapor sa kapor ba kadawi jong kajing penkiudor lani kajing bu ya kata tax kung mangitip apo state kala ban sim ya kata value added tax lani ka van na ka silitar ka petrol lani ka diesel nang banyo ban penen kam hakiwe pat ki benta habay day bat ka roy ka par ha ka jala ka jongi Rengi ngi ong balada kan ni kebenta kajing kiudor ya ka umpniang ka kata ya uduk urang li balai pihak ban pet bet tik tang na ka umpniang ban yo ya ta ka source of revenue ka sarkar jela kala de ban phai mat shawai sekiwe pat gi benta ban penduna hamta me e kajing penlut put nakaliang jong ka seng ngim so ya ham baka pisa pat ba manta sngir ngi kwa ban keren baka sarkar jela hapo kajing yalam jong ka MDA ki thung shibun ki chairman shibun ki co-chairman ki vice chairman ki member jong ki committee jong ki board jong ki commission ba fair haka baka sarkar jela lang baka pisa jong pat ba lang baka umsap jong pat ba bang ladang ithit ya kan ngono ka tiar ngi hak ban siw ya ka tax matay ka umpnyang ngi hak ban siw ya ka tax dalam baka ni ka pisa ka jongi Philippine sarwakay pat ban siw ya kitu ki useless committee useless boards lan kitu ki commission tengingim so ya hap ba pinong ba pimdon pisa hakawi kaliang pihak ban sim tax lang baka umpnyang da hakawi pat kaliang pipelut dagi paulak tengka si benai ban siw ya kata ka perks lan ki facilities ki Sharman ki ko Sharman bagi ige ba fair nakaliang joka seng kala kentu ya ka sarkar baka di bajakan baka sarkar pedeng nak mentaban penduna ya ka khajana ka bedei bat kini kompanyang namar kini ka kata shibo ni ke pat ba badu basuk ibak kamai bat em jakapo man la kasengi tak ba penyakam dan de basong dagi kali kani ka jingkiu dor jong ka umpnyang kam kata tangi kitu kiba don kali tani kita ki beruspa de ka jing kata ka deiru ya uduk urang li ya unong rep ujongi unong belas ngi ubahap ban pendon kami ki kali kamai baru ngitip nadu bawan kani ka lockdown jong snem arjar arpo nilayu iya kajing sosat ya kajing jenjar jong ki nong rep ki jongi ki balada ki wan rai ki tiar ki jong ki bende ang dia po silong ki hak bende ka dor si tengka bat tengka si kilo jor milak ban poi ban perkat balada ka bai kali kala poil pa di ki arspa balai spa tingka tang ban wan hang dia silong darangi hap sak ban sil lane bende ya jor ka dor si tengka bat tengka lane ditat hadu kat no kan long kajing lenyar lane kajing shim jenjar jo ki nong rep tikani ka ni nakaliang jong seng isngo baka jing kiudor jong umpnyang kam kata tangi kitu ki badon ba em mereka kata ru ya uduk urang li nama dei maki ki bahap ban em lang ba kajing pendon kami ki kali kamai tilada kador jong umpnyang kanang ya kiu na kasngi kan poi kapor ba kinong nya kali ki haban ut ban penkiu ka bai kali tikiban so asat bagi ban jenjar kindai kinong rep ki jongi kani kajing hi jaga seng HYC kala long apa riboy district bar kui de ki district jong ka jela hakabaki khot jong ka seng klara lamayong bakam juru kala bu kajing tho ki baper penram jor
ya kajing le kajing sarkar nama kajing kiudon jong ka opnang petrol kamjuru kiwide ki tiar ki bapmi na kampniang nama kan ka kata plat ya ki pai ba basic price jong ka umpiang labang ya keren kan poi tang ko basau punyo hadu sang pau tungka tang jong ka petrol ba ikran ni kata Henry hadu menta kadang dei kesin ka beningkong haka history jong dari India ka petrol kan kot palat spa tekan ni ka basungsi kan ni ka basungsi namar ba Laisha la benong ka state government hagajuk ka por ka central government kila bu ya pai ba apeng ka jing linyar ka makha di na kadang kum kaseng kum ngong IP kaseng ka baba ka bakit ya ka lengkor jong kinong sisno kibu kisuk kiba kum mangi sungtu menta kiba bun kiba bala mestep mesngi pam damit bun naki nong sisno jong kam dam pori boy ini pun di badum Henry ka jing kiu jong ka petrol ka diesel LPG kalau bu ya pai ba apre gajing linyar ka bakrau namar ba we bal akidor ki umpiang ki marma mardi baro ki bangi pemnekam halahi ngalasem man kasi kila ya kiu tekan dengan gajing shisha pada kali yang seng ka dawa ya ka sokar jela bahkan benduna no nakai ka bakavat kadon hakan ka por ka menta 100% de penhiap no ki charges habide ka petrol diesel ka kunjur ka LPG